Ini video ini tang ijing husiar. Ijing maham jonga. Syaki parlok. Kiba per pakalon kawai kajing maha ka bakraw ba. But lada pi ya ki parlok ni bahayang bahasam jo pi bakingat kani kajing maha. Sngobha. Ya rap ki. Wanom benyaki, wanom le benyaki. Tang ba kamau ruban seneng ki yo kingat biang. Tika kata kajing maha. Bapi ko aban tim ma. Kajing maha kabadan hakamat dungi menta kini ki bakikot ki pyramid scheme ani ki ponzi scheme ki multi level marketing scheme hakaba undon way ne ka way ka breo bun sen ling ba kan ka social media ling ba Instagram, YouTube, WhatsApp kinwan shapi ki paitbah ba kenong topet pemno pisa te le no kumne shim kan ka mobile le kumni kumtai takin sa batay kinong pili ben ni pili ben thiet ya kan ni pili ben thiet ya tai but da pili kumta pinyo lahajar man kasi lahajar man kasi larang susong be hakan ni ka phone into 30 mudot pi kanu hanyo kadiki ke ka babun ma ki bro kinom kwa ban i ma namal kamtam e ka society jungi ka babun ki bro ki dok ya shamjing kini ki jet scheme kini ki pyramid scheme kini ki ba pension shit bahayu bro kmen bagi bro kili be ba handai paralo ngan ong bang pi lada kanu katiar lani kanu ka idea lani pio sngo nang no sepang ka era ka ba sngo kumbala kumo parang too good to be true ka ki ka ba so langyan bunsen kamde ka basisa ken namar kata kini ki pyramid scheme ki ya ubha khamtam e na fi pe ja preng ki breu ki baduna I ubha khamruspa nungat lu kam dalile thanta ya kini ki breu ki baduna ka jingyo ji corporate ne kingat kini pyramid scheme ki laban do 1000 ka pisa ba pri ki dang mut bekenyo lai lak saulak tama ki sa thong kwa phiru ba fin long no ki ba adakar ba phinya pet no halai yang samlu lada pisang I men nei para ba ki ale kini ki kire so ba husiar pai ki ong husiar no no kamba nama balai I lada ngingi le shile kumne ngingi shimya ka pisa ka ba kiwi ki bire ba pri ki la le seban thiet kot skuli ki khon gila ban le se mo ban thiet khambu ni jing bam hieng asam kambhagen kamde ki basutran ngate babun na phiesa phimya mud hi ban le apsniwi ki para breo jo lajong henrei ngipoi le namal ba kini ki ponzi scheme kini ki work from home scheme kini ki balong kumda Lara PE menta ki don katu ngon ngai hang ni Instagram ban ngongi ki sungobha husiar ngalai ba kilai sang pin sapriang sipang kata ka work from home pin song kamat ka computer jopi lani song kamat phone jopi ba pinyo pisa kata tang dak ba su type ya kita ki ba ki phat type that is nothing kamdai ki ka basisa tama ki bun ki ngat ata ka ba ki dang bun ki bali ngat ki bali rung tu ki ngat lang kini kinang ruspa maki ba kitu ki bahajan no ki pi ki ba satrai ki bon harian pinsa duk sa duk bet tengah I ki bon ba kini ki teng to ki le kom ta work from home ki oma trainer ka computer pin kamai kom ta ki don ru mensua but mental ki dang ya yo ba ki don ki badi ki product suma kin pai pi ban thik ka sabon ka ban pi thiet na ni na dukan pi nyo sampau dengka na haki kani ka sabon kan license pa dengka but ki wiki company ba pher ki lami ki phau tli tingi pere kum ki paitbah ni hablong ki bahusiar ta namal ba ngalaju maham ya bun ngut ki brio ngai hang ni ha Instagram ai hang ni ha WhatsApp jongaro ki bun ki nong malki nong lem khra ki nong dem senyong ki nong matsong ngai bun ba ki sangat hakini ki jing riam jung ni ki brio bun na ki kemut ban nesnio tangba dakaba kongu ya kitu ki ban sabar ki ba once ni
kiba penikai kini ki scheme kiru ki poi long culprit no kiru ki criminal kiru ki kiba le biang te kumbalong mentare ka ba ima bha na mar ba ting ting kumta gen dangila pen khang ya ka weru kami sa ka we ba thamai kata ka jinglong ju kini kilong kumthlan ujo ubreo ting ting ubalale kanu ka scheme lasai lat mentasi ula khang lasai ula mi da ka we tengi kum ki paitbah ngi haplong ba atakar don't believe their lies wadum nget than ya ka ai biki omaki teng teng ki long ba pin kamai la heja sa hoda sis kam dan ka lo ka kam ngar ngati kam jol jong min shwa nga atre ki business nga atre ki kam jol jong ki professional line ngi hapan durut ban permi itu tulom te lara ki breu ki pa ong ya pi ba pila ban permi dekat jalu ya kita ke kam de kadi ka ding thok sudah pi don hi nga trai jing sngo jong hapo iba ketik ya pi bong te kadai na kam de ngam sulangen na pi dang hap banong ngam sngo langen mut kam de ka basisa ken ba pim de ken ban ngen te parlo pensa priang kan ka video shaki parlok no pi shaki bhai yang bahasam no pi lada pi kwa bangin ya ngam kham jeliu ban kham banya su alor kini ki MLM kini ki Ponzi pyramid scheme ngila bane kata taman number 1 pensa priang shwa ini beret ongi bhai yang bahasam no pi ba lada pi dang don te jik sngo ba ngam langen sngo bha randien no kyar no ni kini ki jaj kam khubleshman